Yaro itrai. Hallelujah. Para banget beer. Hagen ke por ba menta. Ngan ong ye pi. Ngan ye thu ye pi. Ngan pensiau. Hapdeng jong pi jong kan ke por. Ke ba menta. U belai. U try jengi. U Jesus Christ. Dan lai teliki atiar ke jong o. Un ai hagi taki be suspa ke jong o. Hagi taki be eat ke jong o. Hagi taki nongbut ke jong o. Hagi ta ki syakuri ki ba eat ki ba tek men sim ki jong utrai Jesus Christ. Bakin yok ban pendan kam. Ba pin yok ban pendan kam. Bangin yok ban pendan kam. Yekin ki lai teliki atiar ke jong belai. How no snam ar hajar ar pelhun brel. How no snam ubat temai. Ya ka bangin sayo. Ya ka bangin sayo pediang. Ngitip ngiyo i. Uno snam ubarim mentah. Arajar ar pusan. Setangkat no. Ngila kliap i. Bat ila lek. Syabam jukot. Hakan ke por. Nga ong ye pi. Kini ki lai teliki atiar. Kiba klang ki jong ublay. Kini ki lai teliki atiar. Kiba dan ka bor ke jong ublay. U aye pi u aye ngi. Ngidai ban pendan kam minot yaki. How no snam arajar arpo himbrel. Ka atiar ke bening kong ke jong ublay. Ngan ye tu ye pi. Ngan ong ye pi. Ngan pensngiaw hapdeng jong pi. Hagan ke por bamenta. Shimeka Bible. Shimenta lang bat na. Ban pulih ke por bamenta. Pin yo tip. Bat pin yo i. Pin sngiaw tu. Ye kata ke atiar ke baklang ke jong belai. Ke atiar ke badan ke bor ke jong belai. Ke bau aye pi. Ba pin pendan kam. Bangin pendan kam. How no snam arajar arpohun real. Snap. Ngan pulih hapdeng jong pi. Kata ke day. Naka citiu Paul apostol cekinong Efesos. Henriu kalau nong. Kada kot ke bakat pra. Snap beni kikitian. Syak skor bagi kikitian. Snap ini kikitian. To syak skor ini kikitian. Bagi ya tu ikata ke atiar. Ke baningkong. Ke baklain. Kemudian ke bor ke jong belai. Kumno ka keren. Kumno ka ang snap. Kiba ik ke jong belai. Da ke baduai. Halaka sni. Da ke jing duai. Bat ke jing kerpat. Lem. Baro. Hau mensim. Bat da ke ba. Sumar syapang. Kane. Da ke jing minot. Bat da ke jing kerpat. Baro. Na ke bentah. Kiriu kuit baro. Yaro you try. Yaro you try. Ka atiar ke beningkong. Ka atiar ke jong ublay ke beningkong. U aya nga. U aya pi. U aya ngi. Ngin pendan kam. Haka GM jongi. Hau no snam arajar. Arpohun rel. Ke beningkong. Ni barok kiba suspa jong belai. Barok kiba ik ke jong belai. Barok ki kun jong belai. Barok ki nongbut ke jong utrai Jesus Christ. Ni day ban duai halakas ni. Ka jing duai ke day ke atiar ke baklain ke jong belai. Ka jing duai ke day ke atiar ke badan ka bor ke jong belai. Ka jing duai ke day ke atiar ke baklain ke atiar ke badan ka bor ke jong belai. Ngin pendan kam ni ke day ke atiar ke bau belai ai ngai pi ke jing duai. Ka jing duai ke day ke atiar ke jong belai. Pi day ni day ken mau. Onda pilih pediang usnam arajar arpon rel. Pi day ban duai halakas ni. Pi day ban duai halakas ni. Ka jing em ke jong pi ong ke ketien ke jong utrai. Duai man ke sngi. Duai man ke por. Duai halakas ni. Ujisu kren. Ujisu ong. Na ke gospel jong Lukas. Kat pra kalanong kada kot ke beningkong. Ujisu ong kumne. Syapang ke jing duai ukuran. Tiu lakaran ke parsia ki. Syapang baka daya ki. Ban yai duai. Bat ban oman tacho hake jing duai. How no snam arajar arpiln real. How no snam ubat temai. Ublay ai pikanik atiar ke beningkong.
Bapi deben pendan kam minot. Bapi deben pendan kam. Kaba day fi. Kaba long fi. Ban om man thai ake jing duai. Kadaya pi kadaya nga kadaya ngi bangi de ngem de ban snow thai. Ngem de ban man thai ake jing duai. Ni day ban sharai. Ni day ban duai. Pendan kam. Kenika atiar ka jonglai ka jingem jampi. Deka jing duai. Day hake jing duai. Ka atiar ka baklain. Ka atiar ka badan ka borblay. Ka jing duai shisha. Ko kiba ngai jonglai. Ko kiba eat jong try. Ko kiba suspa ki jong ublay. Na ong ye pi. Hau snam arajar hat arpun real. Pi day ban duai halakasni. Kam day pi ban thai ban snow thai. Day ban yai duai. Klem the snow thai. Klem the man thai. Klem the tolot. Hake jing duai. Kabau Jisu Kran. Naka gospel jong Marcos. Kat sao kalau nang dekat ke balai pra. To syarai. Naka jing duai. To syarai ya laka jong ka jing em jong pi. Naka jing duai. To syarai hake jing duai. Baki jing pen shoy. Bakin om la ban riam ye pi. Kinom la. Ni pendan kam naka jing duai. Ngin yang ye lek persyak ke jing pen shoy. Jisu ang ka mensim ka smat ka dok ka telot. Data ka daw Jisu ang syarai duai. Bapin am leksot. Hapok ke jing pen shoy. Ken mau. Ko kilong kapa kilong kami ki khod samla. Ken tebet shen rang. Hau snam arajar arpen reo. To syarai bat to duai. Upol apostol Quran syaki nongrom. Khat ar kalau nong dekat kaba khat ar. Kiba kemen. Haka jing kermen. Kiba yaisha. Haka jinjar. Kiba yai nek minot. Haki jing duai. Nga ong yepi. Haus nam arajar arapun reo. Ngin pendan kam hok. Ini ke atiar ke jong belai. Ngin pendan kam minot. Ini ke atiar ke jong belai. Kebolo ayanga. Kebolo ayapi. Kebolo ayangi. Ke jing duai. Bangi day. Ban duai halaka sni. Bangi day. Ban long kita kiba klaim. Kiba yai duai. Kiba yai duai. Bangi day. Ban long kita kiba syarai. Kiba duai. Halakasni. Haman ki por baro. Bangi day. Ban yai minot. Ban im minot. Hake jing duai. Ban le minot. Hake jing duai. Upol apostol Quran ikene. Thessaloniki beningkong san kada khot kada khat nhau. To duai klem da put. Duai klem da put. Nga ong yapi. Hakane ka por. Kaba menta yapi kiba eat ki jong belai. Yapi kiba snow bang ka jing duai. Kiba snow tiang. Kiba snow tiang kiba snow bang ka jing duai. Ni habangi jam usnam arajar ar pun reo. Pendan kam kini ka atiar ka jong belai. Nga ong yapi yai deka jing duai. Yen deka jing duai. Try deka jing duai. Le ik baro deka jing duai. Pendan kam kini ka atiar ka baklain. Ka atiar ka badan ka bor ka jong belai. Ka jing duai. Ka jing duai kini ka bor ka jong belai. Ka jing duai kini ka atiar ka baklain ka jong belai. Pin pendan kam haka jing em ka jong pi. Haus nam arajar arpon reo. Kam daya pi ban thai eka jing duai. Kam daya pi ban tolot eka jing duai. Kam daya pi ban le jaitu eka jing duai. Kam daya pi ban le bam suit nyau eka jing duai. Kam daya pi ban le bam suit nyau. Bam le bam patiau eka jing duai. Ka daya ngi ban yai minot. Ka daya ngi ban le minot. Ka daya ngi ban im minot. Hake jing duai. Ko ke be eat jong belai. Kau ke bersuspa ke jauh try. Pendan kami ni ke atiar ke jauh belai. Dia ke jing duai. Pi mat ke jing pendam ke jing duai. Pi kenduk jing ingat sam jang pi pendam ke jing duai. Pi don ke jing pang jing stom pendam ke jing duai. Ladam biang ke kam ke jam ke jauh pi pendam ke jing duai. Kanu berpilih pendam dia ke jing duai. Bu dia ke jing duai. Rong shi ke jing duai. Lait shi ke jing duai. Pendan kam kena ke atiar ke beningkong. Kau boleh ai ngai pi bangin pendan kam haus nam arajar arpun reu kadai ka jing duai
Ka atiar ka baar ka boleh ai nga ka boleh ai pengin pendan kam haun usnam arajar ar penreu ka day ka kerteng ka jong jisu. Hallelujah. Pide ban mane dam me ka kerteng ka jong jisu. Pide ban pendan buram me ka kerteng ka jong jisu. Pide ban yalap me ka kerteng ka jong jisu. Pide ban bats kam me ka kerteng ka jong jisu ka GM ka jongfi. Ha ka kerteng ka jong jisu ngin pendan kam. Ki kok su barok kin dem utlik unpla ka kerteng ka jong ushisha kadang ka badan ka bor bat ka ba shisha ka kerteng. Hallelujah. Ka kerteng halor ki kerteng bara ka kerteng ka jong jisu ni dewen pen krau ya ka kerteng ka jong jisu ni duai ni pendan kam ngi ka jing duai da ka kerteng jisu ni pendan kam ye kene ka atiar ka jong belai kene ka jing duai da ka kerteng ka jong jisu ha ka kerteng ka jong jisu ni duai da ka kerteng jisu long ki ai baro ki kamba jong belai ki jia da ka kerteng jisu ki kamba baha jong belai ki jia da ka kerteng jisu ki kamba krau jong belai ki long da ka kerteng jisu ki ai baro da ka kerteng ka jong jisu ka kerteng ka ba ka kerteng ka badan ka bor shisha pendan kam haga GM ka jong pi ya ka kerteng ka jong jisu how snam arajar arpo hendreo. Hallelujah. Yaro itrai ka atiar ka ba klain ka jong belai ka ba lai kata ka dei ka ktien ka jong belai ko ki ba suspa ka jong trai ka atiar ka ba klain ka jong belai ka atiar ka ba ka jong belai ka atiar ka badan ka bor ka jong belai bangin pendan kam haunus nam arajar arpun reo baka dei ka ktien ka jong belai nga ong yepi pule ka ktien ka jong trai puson ka ktien ka jong belai to yo ka jing sngo thu ka ktien ka jong belai to yo ka jing shampang ka ktien ka jong belai but to snap baka ktien jong belai ka kran yepi but to snap baka ktien jong belai ka kran yangi but to sha skor ka jing kran ka ktien ka jong belai but pendan kam ka jing jong pi baka ktien jong belai ka kran pendan kam baka jing ka jong pi nga ong yepi habaga ktien jong belai kanono ko baka kran yepi to pen ko ngo ira deh to pen dam ira deh but to le ye kata baka ktien ke jong trai ke kran yepi Paul apostol hikai karukom ba pm karukom ba piyai karukom bangi trai karukom ke bangi le karukom ke bangi shekri karukom bangi but yo belai ai bakan ya day baka gospel utrai Jesus Christ ai bakan ya day baka gospel utrai Jesus Christ na ong yipi kene ka atiar ka white lam jong men simbakoi kene ka ktien ka jong belai house nam arajar arpun reu nga ong yipi pule bhai ka ktien jong belai puson bhai ka ktien jong belai shashkor bhai ka ktien ka jong belai snap bhai ka jing kren ka ktien jong belai pan shashkor bhai ka jing kren ka ktien ka jong belai but to ko ngoro yene ka ktien ka jong belai but to le kumno ka ong yipi kini ki light teli kini ki atiar ki ba klain ke jong belai u ai ha kita ki ba pediang ba piden pendan kam ba ngin pendan kam how no snam arajar ar pon reo ka baning kong pide ban duai halakasngi ka ba ar pide ban pendan buram pide ban le buram de ban thau buram ya ka kerteng ujisa pide ban mane ye ka kerteng ka jong jiso pide pen krau ya ka kerteng jiso duai da ka kerteng jiso kabalai pin pule bhai ktien jong blai den puson bhai ktien jong trai to yo ka jing sngaw thu ka ktien ka jong blai how pi sha skor how pi yo sngaw ka jing kren ka ktien jong blai pide ben ko ngo ka ktien jong trai de ban le kat kum baka kren ka ktien ka jong trai na ong yi pi ben ko ngo ila de pendam ila de ka jing jong pi ha ka ktien ka jong trai ka jing jong pi ki jing long ki jongi ai bakan ni dei baka gospel utrai Jesus Christ jisu la janwan ka jing long no ko jong ukala hajan pediang ka snam jisu
Kasnam jisukan kerfan sing epi. Kasnam jisukan yadai fi. Ka jingrong no ke balahajan. Na ong epi. Jisu nom slam syo. Pendan kami kini ke atiar jengo. Kebo ai epi. Onda ulawan. Unwan syau epi. Bat unya lam epi. Syeka taka jakau bala pen krak na kabanta ka jong pi. Unbu epi ka buram ka jongo. Un pen syang epi haka buram ka jongo. Kane ka khobor nga wan ruang ane ka por ba menta bania thu ini ke atiar ka jong blai. Ba piren pendan kam ni ke haunus nam arajar ar pembria. Namenta ka buram ka jong trai. Tu pendan jing duai. Trai jisu. Karku ke long pa ke long keme ke basngap ba syak skor ka khobor ka jong. Ya rap iki trai isnai ke ablais ngau snai ke. Bakin longer ki breu ba shisha. Ban pendan kam shisha. Kini ke atiar kami ai hawai po wai bangai uba pediang uba ik ya me uba bot uba syakri ya me. Uya iya maka jing duai. Punyai mane ke kerteng ke jom me. Punyai kok ngo ke ketien ke jom me. Ya rap ya ngaru ya rap ingi barok langro. Ni syangi ai ai ti hame ablai. Ni duai na mengi pan kini barok kerteng lu jisu hala kertar ude. Amen. Ya roh itrai to blen kerkui pi. Ublen kerkui ni. Nam ta ke beram jengo. Amen.